Singa pangini yang Nshim ka nambar laispa lai pupra. Laispa lai pupra. Kagatang upa badukon badumansem bakot. Amen. Ka jing e jong try jing yu Jesus Christ bad ka jing e jong oblay lambat ka jing selok jong omansem bakot kinan rengkat bad pi baro. Ingkat bat piru. Kohan men ko para ha u Jesus Christ ha kane kasngi utrai sachisin wayangi kane kasngi wayangi kane katayo. Hak bamu ukhot yangi banginang wan kam jan shu kam tame menta kesngi ngiyo sngo bau jisu ukwa yangi bangin watang yu marwehi henrei mangi pat hakajung em gajungi ngi wat yaki e jong kane ke prathe ki bomlar kam ki jong kane ke prathe ki bayalam yangi sagajung snow ki ba pendu yangi ya kita ke jingkurku ya kita ke jungi ki jong oblay Henry kohan men ko para utrai da kajing ij da kajing isnai kajing u yang abade pi uyai penkan mau yangi man kapor bangi dei banwat tang yu uhi marwei den mata kadau to ken hakane kesngi hak bang yuan ban simbenta hakane kajing kenya ka bakoj kajing u to ken ngin IT la dei ho ngi pan ka bor ngi pan kajing saj kajing u na ka banta jungi iwei pai wei bamanga mapi shisha ngila ban penlei jingmut ban wat tang yau blei akajung em gajungi kohan men ko para hagaju ko poto ken ngin kuslai ala ki jong ki pop ngi penmap nak banta ki pop kisang jungi baro hakmat ublei ukpa jungi
ngà phla hào blei badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bangala le pop sibun da gijing pulkhat da gikte da gikam da gijing le pala chunga da gijing le pala chunga da gijing le pala bakrawe chunga akrpa de kamaria bakhoj kabaya sa kathai sati ya ke angel berkirukoj pada pi ko hanmen ko para banduai nak banta chunga how try ublay chungi ublay badan bor baro unisne yangi mandalama bi ki pop chungi unyalam yangi sha ka jing em bom chukot amen Kasngi kabakarpang jong ki kentei hasutla ke perthei Women's Day ngiduai nak banta jong ki paro baublei nang kerku kerdo yaki bamaki sisha kum kita ki kentei kinangla ban sibenta hak ban penpriang ya ke gospel berkumjuro bakinangla susu ban ri ban sumar ya la ke jing em berkumjuro ban pen khoj ban pen suba ya la ka jong ka jing em kham tam barkin yo ya ka ta ka jing angot bar ka jing lai lot ke bapura ha ka jing em chong ki ngiduai kerpang ha ka ne ka sngi na ka banta ka jing suk asatla ka prathei kham tam ha kito kiri ki badan ha padeng ka jing ya lethma ha padeng ka jing ya kan ad ai botrai us em jo ka jing suk unwan ra ka jing suk ka bapura ha kito kiri kerpang Bautrai unkta ya kadanut ya kamensem ya kejingmut kejing perkat unaiki kejing sempang kamtame ya kinong yalam bakin nangla susu banwanra kejing suk kejing ej kejing yalong kawai ngiduwairu na kabanta kaying kesem jong I Mary Ann Lengdo nong laj oblei nong kerku kerdo ya kaying kesem jengki bakin yo ya kejing suk bakin yo ya kejing kot kejing kia ngiduwairu na kabanta ibandari hun ibadan padeng kejing sitam kejing syasumar ha hospital ai botrai ktair kumju menyoy kejing kot kejing kia ka bakam kloy kumjuru na kabanta kaying kesem jongki baro ko blei ko thame jong baro kajing isnei bad baro kajing bha me uba lahikai bagajing sha jing et kajing duai bad kajing ais nei ki wan ra jing pen khia na ka pop tope isnei ya kane kajing pla jungi ki ba lapan red ya lade ba yangi ki ba pendam da kajing tip lem jungi en penyeng barabor da kajing isnei jong me daw trai jungi Jesus Christ kon jong me ubi mat basan sha reng kat bat me ha kajing yalong ka wei jong omen sem ba khoj Weibley Jinom La Jinom. Amen.
Kajung pulih naga kitab Exodus. Hagitu kisngi kipajba kila tenrang ome berkipajba kila kenyum persya Moses kiong balai pia wan yalam yangi na Egypt perpenyap yangi badagi kun kikti jungi badagi jenri jungi daga jings liang kumtau Moses ulak ang siya utray ngan lekum no yaw neu pajba sa kendiat por kisalenthem yang ada kimau ti utray uong ha Moses tuya ja khamat upajba badayalam mat phi katu kaningur kitem men kisan ki Israel shimru hagikti jong phi yaw tu dingdu da uba phi lati dia kanyal nang tak hilai hakmi ngan yang akhamat jong phi hang tai halor umaus yang ha horap ba phinti dia tau umaus yang ban ka kan kersoi na khnang bagi pajba kin yo di Moses ru ulale kumta khamar kitemen kisan Israel tu ula ai kerteng kata kacaka kamasa berkamariba namar kacing wa dau jo kikun Israel ba namar ba kila tenju ya utrai da kabaong ti putrai udon di embangi kaktin jong utrai Kanambar Nyospa Prapaway. Kasam Kandai Pusan Kanambar Nyospa Prapaway.
Kasing play ba anak sithi Paulus pokok syaki Kristan harum. Ko para balapen kesan yangi da kasinget ngidon kacing suk bat ublay da utra sungi uci sukris. Da ungi la yo orong syakane kacinge ai. Hakabangi menta. Pat ngi syakamen hakasing kermen sungi paniolem ya kaburam ublay. Pat kasing kermen kan ompen babe yangi namar kasing chung ublay lathe seh kidenu sungi da omen simbakut ya obala ai hangi. Hakaya balabu menbangi dang long ki batalot ukris uliyap nagapenta ki bru bapop nier bandon uban yap nagapenta uruhok toile se la banshem ubanut yap nagapenta ubru babha ndai dei hakane ba ublei upen iya kasing ik nagapenta sungi pat menbangi dang long kinong pop ukris uliyap nagapenta sungi kaktin chong utrai Kachingero hami ko Chris ko taray milong kaching sisya unang panim siyang kapertay to ailem yang ya ka kabeim pangan tangrang syu kaburam hami pat kachingero hami ko Chris. Utrai don rain card but p. Kajing pule na gospel bakut kat kum uyanis. Roma me utrai. Hakata kapor ujisu lopoy hakaway kisnong Samaria kabakerteng shikhar hajan galengka mau Jacob ulaay haukun jungu Joseph kapukri Jacob kaladon hangta baru jisu nama rotai na kabayai lenti ula syong harut kata kapukri kalalong kum hak kanta kaba henreu kawai kekentai Samaria kalawan tong ujisu laong haka ai yanga bangandi namar kesen ranjung kila lej aposnong bantet jinbam kata kekentai Samaria kalaong hau kumno mame uju me pan nanga bandi sananga kekentai Samaria namar kiju kim ya lej yawan bad ki Samaria ujisu la jubab yaka ba pindatip ya kajing ayu blay bad udei uwe uta baong api ay yanga bandi pinjin dalapan na bad unjin dalay api ya ka bandi ka baim kata kakentay kalong hau korang ba mem don jintong ayay sa kapukri ru kaba jelew na eken menyo yakata ko baim hato me kam kraw mami ban yok pa tamen jungi u Jacob uba ai hangi kane kapukri
bad ma ui hi uladi naka lem bad ki khon jung u bad ki jingri jung u Jisu long haka jar badi ya kene ka undang sliang shu Henry jar badi ya ka kabangan ay u unom sliang shu lano ka bangan ay hau kan ka long hau ka poleu kaban kersoy sha ka jing bom chukot kata kentai kalong hau ko rang ba ailem se yanga ya kane ka ba ngan tunrang shu lemni wan shu hang ne bantong ko rang ba ngayo i ba melong unong ya thulupa kikpa jongi kilamane hau neulum Henry pipat piong hau ha Jerusalem kalong gajaka hakaba kibriu kidei ban mane Jisu long haka kokong ngej hanga kapor kan poi haba omdei hau neulum lemne ha Jerusalem pin mane yau kpa pin mane yau ya pin mane ya kaba pimtip ngi mane ya kaba ngitip namar ka jing kawan nagiju Henry kaya kan sapoi ba kadan menta hangni haba kinong mane basisha kin samane yakpa hakman sem bad ka jing sisha namar yakum kini ukpa kwa bakin mane yo ublay ulong umensem bad kito ki bamane yo kidei ban mane ha kamensem bad ka jing sisha kata kentai kalong hu ngatip ba me umesaya yaw balakhat ukres unsawan enda wan en saya tulut hangi yaki e baro ujisu long haka nga ubakran hapi nga deyuta bon kinong Samaria nakata kasnong kilangej au Jisu namar kasaki jong kata kakentai kumta haba kita kinong Samaria kilawan shu kila kerpat baun sa abad ki badlasa hangta arsngi te khambon shushu kilangej namar kaktin jungu kilaong hagata kakentai omdeshu namar kiktin jungpi bangingej naba ngihi ngilayos ngeu bat ngitip bauneu long dasisha nong penem jong ka perthei ka gospel jong utrai ka jingiro yame ko Chris Kohan men ko para how try Jesus Christ haka jing jing pi ka ke ba pi don kam tam haka jing jing ba jing pi kumurang ba kum kalong kami kum ki kun samla chenrang bat kan thei bat ki hep ki baret ka ke ba pi don kam lane ka ke ba pi don kam tam haka jing jing pi Kumobreu basong basa akan kepertai, bat kumjuro Kristen, kei kebapidan kam tamme hakijing Kelempep kohan men ko para habangi pusan habangi pej bahaya kene kijing don kam jungi ngilaban ai shibun kijubab ngidon kam kaspa kapeu kelempep ngidon kam kajing kot kajing kia kelempep ngidon kam kajing subha jong kana ka pertai kelempep ngidon kam baki wei kin pediang yangi ha kajing jongki ngidon kam baki wei kin burom yangi baro kine ngidon kam ha kajing Henry kabakong santam ko hanmen ko para kum ki kon Kristen ngidon kam kajing ha kajing jongi ngidon kam kajing ublei bat kajing na ki hanmen ki para jongi kajing na ki para breu jungi kani kaba kong santam ha kajing jonga bat jongpi
hoj kumongong barok ngidon kam ha ka jing im jungi Henry ka jing ich kalong ka banengkong bad ka bokong santam balai namar ka jing i kabayalam yangi shaw blay ka jing ich kabala ban yalam yangi sha kata ka jing im bom jukut kumjuru ka jing ich kapenlong nyo blay ban wan shangi Dari mata kedau mamangiru lengba kena kajing ij ngila ban poi shaw blay ngila ban yo ya kata kajing ij blay. Dari mata kedau kajing ij kalong kabakong santam ha kajing im jungi kum ki kon Kristan. Habangi page ha ka gospel bamenta kasngiru kumju kohan men ko para. Kajing ij kalong kathim jong ka gospel kabangi pule. Ngis ngutho kajing im jong kane kakentei Samaria. Kane kakentei Samaria ngitip ba kaladan sibun ngut kitengah. Kaladan sibun ngut kitengah. Dari mata kedau habau Jisu ukli yaka ki leikhot yau tengah jong pi. Kaong ngam don tengah. Jisu ong yaka utunga ubapi song menta hoj deu jong pi. Kohan men ko para balai kane ka kentei ka ong hau Jisu ngam don tengah. Namar ba utunga jong ka uba menta lane hakata kapor ka bai kren badu Jisu deu tengah jong ka udeu tengah jong ki weipat. Udeu tengah jong ki weipat. Den mata kadau Jisu ong yaka utunga ubapi song menta deu sisau jong pi. Namar udeu tengah jong ki wei. Balai ko hanmen ko para kane ka kentei. Kadon sibun ngut kitengah. Namar ba kawat ya kata ka jing ij ka basisya ha ka jing im jongka. Kawat jing ij naulok banengkong jongka kam semyo ya kata ka jing ij ka basisya dari mata kedau ka ino yaw taulok banengkong jongka ka leyuan ka jing ij naulok baar jongka. Kato kene por kelai syong badau tau log baar jongka kumju kam syem layo mad ya kata ka jing ij ke basisya na u den mata kedau ka ino yau tau log lenau tungau baar jongka ka leyuan pat dawai kumja ka jing im jongka ko han ben ko para balai kene ka riu kentei kabun kitengah namar ba ka klem yo jing ij ke basisya ka jing ij ke bapura na kita kilok ki bamensua Kohan ben ko para kane kadai ban kaya kane ken gidai ban shim hakajing im junga ba jungpi kum ki Kristan Katolik. Mangi habangi wat ya kajing ya kajing im jungi. Mangi habangi wat ya kata kajing suk hakajing im jungi. Mamangi ngi wat hakata kae kabangidan kam hakajing im jungi. Ngim shim yo. Yakine ki baro. Dari mata kedau don kato kadengot kibriu na pedeng jungi kirang ba kilong kimi ki kon samala haba kimyo jing ej na ki bakiwat ya ki baki don ha ke jing em jungki dari mata kedau kapan long ya ki ban le wat jing ej na kane ka perthai ke jing su bahajong kane ka perthai don ki balai wat ya kane ke jing suk don ki balai wat ya kane ke jing ej na kijing di bapen buaj baper kum kakiat kum kadraks hanrei kan mau ko hanmen ko para haba pilej sakito kijing subha jong kana ke perthai hato piyo ya kata kijing ik ke basisya haba pidi ya kakiat hato piyo sisya ya kata kijing suk piyo sisya ya kata kijing subha ha kijing em jong pi haba pi pelej por bandi ya ka drugs ha kijing em jong pi Hatu piyo sisa ya kata kejing suk, hatu sisa piyo mat ya kata kejing ik, hatu piyo mat sisa ya kata kejing dap kejing biang ha kejing em jeng pi. Hoj kohan men ko para sipor arpor piyo mat ya kejing suk, piyo mat ya kejing ik, piyo mat ya kejing tengen, hanrei kan mau kitu kejing sngob ha katu kejing ik katu kejing tengen ka ba kane ka prathai ka ai kaba kane ka do jungi ka ai kaba ka to ka kiat ka ai lane ka drugs ka ai kin omne
Henry kine tang sipor. Kan mau ko hanmen ko para. Kato ke jing ruai ke ba unong ruai kasi baponam jengi uyon sunuang. Hakapor bas ngusi ya kakiat ngaladi. Ngamut gapan snubha. Henry penban kasyat kela. Ko hanmen ko para kane ka pertei kasyat kela yang abade pi. Kakiat kasyat kela ya pi. Kadraks kasyat kela ya pi. Kane ka do jungi ladang iwat ke jing snubha naka kan sasyat kela yang abade pi. Kan nomon ra ke jing suk kan nomon ra ke jing i. Kan nomon ra kata ke jing tngen ha ke jing im jung abad jung pi. Dai nama tagadaw ko hanmen ko para ngidai ban kan mau ken hakabau Jisu uang menta kasngi hakane kakentei. Uang hakane kakentei Samaria ko hanmen ko para uang kumni jar ubadi ya kane ka undang seliang. Jar ubadi ya kane ka undang seliang. Henry ubadi ya ka kabangan ay mga unom seliang lanoro. Kohan men ko para din matagadaw ngidai ban wat ken ya kata ka ka bau Jisu uai yang abadepi. Kaya kata ka ka bau Jisu uai yang abadepi. Kadai ka jing hikai babaha jong u baro. Kidai kita kijinglong babaha ki baro ki bau Jisu ulap tha yangi bangin em lane bangin le ne bangin but ha ka jing em jong abad jong pi. Ladang idon ka jing ik kohan men ko para ngilayomat ya kata ka bau Jisu ai. Lada mangingi ya kalanta kalenti jong ka jing ik ka bau Jisu lapan i ka bau Jisu lahi kai ngiyomat ya kata ka basisya. Lada mangama pi ngikloi ban bod ya kata ka jing map ka bau Jisu hikai yang ayapi. Ban map ya kiwe, ban map ya kinong pop, ban map ya kinong shun. Kijongi klempep ngiyomat ken ya kata ka basisya ka bau Jisu ulai. Kohan men ko para kli halade, baju bab halade, hatong ila yo na ya kane ka ka bau Jisu ulai. Hoj kohan men ko para ngila yo ya kane ka ka bau Jisu ulai. Hanrei mangipat ngim nyeu kor ya kane ka bau Jisu ulai. Penban ngilendet ya penban ngibret, penban ngibuno syakendong. Haba ngibret no, haba ngi ino, haba ngibu no ikasih kendong kohan men ko para ken mau, nginum yo ya kata kajing im bom jukut, lane kata kajing tngen, lane kajing suk, lane kajing snubha, ha kajing im jungi kum kikun Kristan. Kohan men ko para ngiyai ken mau, ban ngihaban pen ken mau ya lari man kapor, ya kaba u Paulus bakuyuong. Hakasithi jungu syaki Kristan ha Ephesus kalanong kaba san kalan kaba khatpra uang kumne Henry wat kerni bandi kiat baka yalam syapi syaka jingauria to dap daw mensim wat kerni ha ka jing dikiat namar kayalam yapi sya ka jingauria Henry to dap da kamen sim ublay. Kohan men ko para habau Paulus ong ya kini kikintin wat kerni bandikiat. Om day tang ya kikiat. Hanrei ya baro kijing snew kiba ngidon ha kijing im. Kijing snew kiba ngishat le ane practice ha kijing im jengi. Ngim day ban kerni ya kita kijing snew jong kene kepertei. Lada mangingi kerni, lada mangingi ya isa nangi ya le ha kita kijing snew. Klempep ki alam yang isa kijing auria. Kajing auria pat kayalam yang isa kajing jot. Henry u Paulus ong to dapken da umensim jong ublay. Umensim jong ublay. Ko hanmen ko para na ay ken ngilaban yo ya une umensim jong ublay bau Paulus ong. Berkumjur ka bau Jisu uang haka gospel mementakas ni hakane kakentay Samaria. Ka bau Jisu Ukraine. But umensim bau Paulus Ukraine haga gospel ko hanmen ko para ngiyo yaki haki sakramen kibangidon hapo kebalang Katolik. Haka sakramen baptisma ngilayo pedang ya ko jong kajing sisya, ko jong kajing kuj, ko jong kajing pura, jong kajing im.
belai jong abat jong pi. Haka sakramen jing penskam ngilayo ya kabor jong men simbakut banang pensle yangi banang penklan yangi banang haka hau men simbakut. Haka sakramen Eucharis kohan men ko para man kapor ngi pediangken ya ka ka bakut kapapan kuj yang apa dia pi. Haka sakramen jing plapop man kapor ngi pen kuj yalade daka kohan men ko para den matakadaw ngi habban pen mau yalade man kapor yangi lapan sle daw men simbakut yangi lapan sle daka bor jong men simbakut yangi lapan sle da kane ka yangi lapan khoj da kane ka den matakadaw ngi don kam ken banyai ne hakabor jong ublei hau men sim jong ublei hakano korkom kohan men ko para nginyai ne ha umen sim jong ublei hakano korkom kohan men ko para nginyai ne ha kane ka ka bangila syapan sle nadu bangis dang ya kane ka jeng kristan jongi da ka ba ngilik pediang ya kane gi sakramen man kapor habangi yolat da ka bangi pediang ya kane ka sakramen da ka jeng khoj jongi dei ta mengilai pediang ya ki henry daka jing khoj daka jing pen kreb ha ngilai sim benta ngilai pediang ya ki nagi sakramen ha ka jing jongi ta klempep kan ngidang pen klan ngidang yo ya kana ka bor jong umen sim ba khoj ha ka jing jongi nang dapat kohan men ko para da ka bangi pen lej por ban pule ya ka krin ka jong blei da ka bangi pen lej por ban duwai da ka bangi pen lej por ban sim benta hakikam kabakabalang kalabu hakane kurkom kohan men ko para klempep ginang la susu ban penjeleu ban pentemai ban penpura ya kabor jong umen sembakoj hangi barkum juru ya kabor kajing pensle jong ko kohan men ko para haba ujisu ukli ya kato ka kantei Samaria kilai khot yaw tunga jong pi kilai khot yaw tunga jong pi kong kumnu ngam don tunga mening long ye kata ngam don tunga ka ong kane kantei Samaria ujisu ong ye ka kumnu utunga ba pisong lane ba pidon matam de tunga jong pi kamud ayu kane ka jing ong jong kane ka kantei ngam don tunga kaburi ya kata ka jing long ba sisa jong ka kaburi no ya kata ka jing snew jong ka kaburi no ya kata ka jing klim jong ka kaburi no ya kata ka jing bom khoi jong ka kaca ka bau jisu kwa nanga banapi ukwa yangi bangin weng no ya kata ka mask lane ya kata ka jing buri jongi ya ka jing long ba sisa jong jonga ba jong pi yolesi ka jing long ka ba sisa ka jonga ka jong pi hakane ka por ka de ka jing snew yolesi de ka pop yolesi de ka jing auria yolesi ka jing le jongi ya ka jing snu ba jong kane ka pratei den matang daw jisu kwa yangi bangin ong hok hau ko hanmen ko para ngalong ubreu ba pop ngalong ubreu ba snew ngala ngop hakine ki jing snew ngala satem raw hakine ki jing snew hai ken ko hanmen ko para ngila ban weng no ya kane ka mas ka jungi lej weng ya ka mas ka jungpi lej weng ya kane ka jing tab jungpi ya ka jing long ba snew ya ka jing long bauria ya kane ka jing long bom hok jungi haka sakramen pelapop haka sakramen pelapop kadai kajaka kabangin weng no ken ya kane ka mas lane ya kane ka jing arsap jonga ba jongpi ko hanmen ko para token ngin sim khia ya kine ki jing khot jong jisu ha kane kasngi lengba kane ka gospel khabrep ki khmat jongpi jar jar sipor mata ngin duai bau bleu nang ai ngi ka bor bangin nang la susu ban penthmai ya ka bor jong omen sim ba khoj kamtame kata ka jing pensle ke bangila yo nadu bangis dang ya ke jing Kristen Katolik jongi ngi panru ka jing slur nautrai ublei jongi ai bo jisu na pensle ngi ta ka leng ka bor jong ka jing slur bangila ban lej ha ka sakramen plapop ban weng no ya kata ka jing arsap jongi ban weng no ya kata ka mas ka bangideng bangila tap ya kata ka jing long barim jongi duai pan kabor no jisu IT yala de hau jisu
En yoro yau Jesu Christ. Ngin yeng, ngin pla, yala kajinget. Kanambar lais pan rup huway. Kajing duwai kirungej. Tong ni aduwai, bat kerpat yau belai kepa jungi, belapa ya lau kun, ban yalam yangi, syau lengba oman sem bakoj jang u. Nakamtau papa kui jungi bishop jungi kiling dok bat kiketikis jungi pada kejung yalam. Takajing duai pada kajing 8 kindu yalap syaka baptisma baca kajing kala kawamut ya kipai pinreu balap min khamti hakajing sumar sukhe jungi nikerpat emi ko try Nikerpat yame ko try. nakabenta ke nikerim pe kristan jungi pa om kumbala lek Israel hanrai banlong ki basngungu ya ukuris bandi ya ko umba im pa utarwa hangi hakajing manis ngi utrai nikerpat emi ko try Nikerpat yame ko try. Nak mentai iwe pa iwe nangi bangindup sengu tu kambha man kasngi ya kajing kodor jong kajing im umensim hapo jongi bangindup rikop ya ka pangin pin khamti ya ka lenter ngi kerpat eme kutrai Nikerpat yame ko try. Nakabenta kito ki bapan kreya rade panyo baptisma hak baka chingkamen jong kajing hau kres kandup yada ya ki persya ki jing pensyoy hadin habut ngikirpat ya me ko try Nikerpat yame ko try. nakabenta ki breu baro pakindup kenyo kabade ya ka jabo jong kapop pakin kela kabamut pat kin phai syau kres namar tang mau ubala pan penja sliang ya kajing thrang jong ni
Panyo Jungsuk ngikir pada mikutrai. Ngi kerpa di me ko try. Hakane ka sngi bangirke ya ka Women's Day asatla ka prathai ngi duai ka inna ka banta ki kenthei baro bakin yo shisha ya ka takabor mamaki kum ki longkmi kum ki khun samla ne ki hep ke baret kin yo shisha ya ka takjing luj ha ka jing em jung ki baman la ka sngi kham tam e bagi la ban simbenta wan ra ya ka takjing kurku ya ka jing ai jong blai ha ka prathai baro ka wei ni kerpa dia me ko try Ngikir pada mikutrai. ngi duai kerpang hakane ka sngi na ka banta ka jingsuk ha ka prathai barok we kerpang ha ki to giri ki badan ka jingi letma ki badan ka jingi kan at ai bo try un kta shisha ya ka mensim ya ka danut ya ka jingmut ka jing perkhat ya ka jing snuthu jong ki to genong yalam jong ki to giri kenang bamaki kum genong yalam kin la shisha banwan ra ya kata ke jing suk ya kata ke jing yalong kawai bat ke jing yamap bat ke jing e hakiri jongki ngiduai kerpang nak benta gitu ki mensim ki bala ki badang lului ki bala du no ha kene ke jing letma ai botrai on yalam ya ke mensim jongki sha ke jing em bom jukut hakahima beneng ke jing u ngi kerpat ya me ko try Ngikir pada mikutrai. kokpa nyaingu yame namar melapha yau jisu ukon jung me ban yalam biang yangi sha uman sem bakhoj ai ba man sem jung me hapo jungi un pan shai un pan khlan bat un yalam yangi khamta me hakane ka porlan ban yo ya ka takabor jong ka jingkla ka bamot ban wan phai biang sha ublei ukpa sha ka jing et ka basisha ka jing u ngi pan ni kane dau kres utrai jungi amen Kanambar lai spatnya bukandai. Lai spatnya bukandai. Cinta
Toduai ko para baka jing kenya junga ba jong pi kan long ba pedang huna kemadu bleu pa badan bor baro. Kutrai penyanyi di Shongpi. Nak benca ke jengura bat berom bat keteng ke jungu kajing mentoyingi berbalang baku jungu baro ko wei. Tos ngeuhon dai kine ke jing kenya ko try bato ai ba mangi ki ba duai ba en map ya ki pop jungi hi nginang ban map lem ya ki pop jong ki hanmen ki para jungi dau kris utrai jungi amen. Utrai udon rain kad bat pi Ringkat piu. token tu yala ki donot Gikin tiu ki shao trai. konginang utrai blai jungi. Ka shong hok bat kadai. Dasisha kalong basong hok bat kabadai kadai ti jungi bat ka jing penem yangi. Haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bakut ko blai badan bor bat bom jikut leng ba utrai jungi Jesus Christ. Ubamen ba ulapan ba kanong Samaria kan ai ya u bandi ubalap siap lepa hakadanut jongka ya ka jinge jong ka jinge bad hadu kata ulas liang ya ka jinge jongka ba ulap penraham hapo jongka ya ka ding jong ka jing blai bad kumta mangiru ngi ai ngu yeme bad ringkat bad ki angel ngi penpau ya ka bor jong me kat ba ngi pen bena. Dasisha melong bukot kotrai katame jong ka jingkoj baro. Namar kata ngikar pat yame topen khoj pen kentang ya kine ke jing terwa jungi dak bapa ya mensim jung me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam ngutrai jungi uji Hakapor baladino yu badala kaman snobha ula pediang ya ke jingsha sutom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badalai hala kesendra toshim batobam na kane pibaro namar kane kelong kamet jonga ya keba NIT na nta jongpi. Jukurkom endalalaya bam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yime ulai halak uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga
jong ka jutang batmai bat bom chukut ya ka ba en penmi na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap ya ki pop tole ya ban kan mau yang a Kajing maya jong kajing heg. Katasin manibam yune uku Panidina kanitang uri Ipen plaka jing yap chong me kotra Tatadu Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya pa kajing mi pa jongu ngi terwa hame ko try yok pu jong kajing em bad yok kuri jong kajing penem ngi dai ngoi dam namar malanyeu yangi ki babit ban yang hakmat jong me bad ban da ka bas ngoret ngi kerpa dia me bangi ki bayo menta kamet bad kasna mo kres ngi long ki ba lapan yetele ka wei daw men sem bakoj token mau ko try ya ka balang jong me kabla priang setelah kepertai bato penjenaya ha kajing ringkat badulio Wilbert bishop jungi kakan hun ki bishop bad ki lengdo token maulem ruya ki henmen ki para shenrang bad kentei ki balayot ya da kebakermen ya kajing mipat bad ya baro ki balakladno ha kajing isnei jongme to priang ya ki sha kajing shai ka khamat jongme to isne yang ibaro ngi kerpa dia me baringkat bad kamariat hisoti bakhuj kakmi jong ublai ujisa bakhuj ukurim jongka ki apostol bakhuj bad baro kerukhuj ki balapan sung bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha kajing embom jukut bad begini ra bad pandan burom me daw kunjung me u Jesu Christ Da ulam badu bad hau kan long ame blai kupa badan bor ha kajing long kawe jong men sem bakut baro keberam berkajing ro chunom la chunom amen kumlah hukum yang i daw nong penem bat kumlah kaing rikstin blai nyendot banong Okpa chingi Pabne kalong bukoy kerteng shumi kanwan ki ma shumi kalong kamon shumi ha kindaw pabne kai benda shibam shumi bahala kisni padama bini krang shumi kumbang rodi ma bit belasne yangi padwa de lamingi saka jinpan shoy kanwai de pelajang yi na kabasneu topen lajangi ngi kerpat ko try na gajing sneu baro ha gajing sbon jong me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da gajing rap gajing isnei jume ngin lai barbor na kapop bangin yo jing yada na gajing jenjar baro kat ba ngi dang ap kmelenti ya gajing kerman bakhoj bad gajing wan pat jung nong panem jungi u Jesu Christ Namar kashumi kalong kahima kashumi kabor kaborom chunom la chunom ko try Jesu Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk jonga ngai api wat pe ya ki pop jongi henry ya kajing ngai jong kabalang jong me bar ha kajing sbun jong me to ai ha ka ya kajing suk bad kajing etali ka wei kat kum ka mon jong me mame bim berbasan shar chunom la chunom amen kajing suk utrai kan barabor rain card bad pi tingkat berbiru dap da kajing it kajing blai ko hanmen ko para to ken ngai ka da kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bat pi kajing suk bat pi
Hakmi ukun lang broad jong oblay. Hakmi bakit no yakipop jong kepertay. Suk yangi kibala syakot syaka jingkawai jong ukun lang broad. Kokan rat ngam song hak baman rong apo kayeng gejunga kan rei soang kan ketin temen sim junga kan sakya hi kamet bat kasnam Kris kan ribat kan yilam ningi syaka jung em bom jukut. Amen. Insyim kanambar arspa. Kanambar arspa. Ladani pam yutrai, bani ya utrai, umbutrai barong inlo.
Singa padam ko siu. Slide she's part rebusan. Kuminsi mo Chris, tupun ku yang kumedo Chris, tupun im yang kusna mo Chris, tupun dep yang na krung u Chris, tu sa yang ujung shale ben u Chris, tupun klan yang uji siwa bahat tu shashkor yang bog shing mong shong mi tu ay ngendri, wat sha yang pengan klar no anami, nak shing mamanto da yang at mir ke shing yap tu khot yang wat hoong pengan wan shami. Untuk bero emi, cinom la cinom amen. Hakmi kujisu babaha berpediang tam, ngadam kru hakmat ciongmi, pada kising terang bersyurhem juga mensim cionga, ngaduai berbadami, bemension kedenut cionga, ya kijing singau beim ciong kacingej, kacing kermen bekacing ij, ringkat bekacing kuslai besisya, nak bentar laki pop, bat kamon beskem menle bahano, kadba hapo ledihi, dak kacing ij baciliu, bat kacing kuslai mensim. Ngayat pusan ni kita kesan tali kising mom koror tam, dah kabakan mau kitu kikitin, kibau David nange tulupa, las lamba ula keren syabhang chongmi, kuji suba bah, kila sam kikiti bikichat chonga, kila nyew kising chonga baro. In pai shakas lashis ba iwe, kajing duai na kabanta kiling do chongi. Kuji su, to pe jaga jing singo i jala kichong kiling do, to pendabe ki da kajing sherhem kabakuj, na kabanta kajing kalaba muchung kilang pop. Watcha bekikti berpenslation ki kin bitingit bagi kita man kesngi kamet baklem thobria chongmi wat ai bekirim yang shintu jengki kin bitcha klia bagi saukar anga kasnam koror tam chongmi toriku jiki donu chengki bikin perthai namar ki donne ka dak kun cha bane chongka jinglong lendo ba pernai chongmi kin se so kar hai ai bekitu kushakri kin ka perthai kin long ki kusintengan habaneng amen. Ba shungi uba habneng kalong kapakui ka kanteng shungmi kanwan ki ma shungmi kalong kamon shungmi ha ka kandau kumba habneng to ay ngiminta ka shungbam shungi kabala kasni patoma bengi kiring kang shungi kumba ngirungi map ki balesni wengi padala mingi shag shung penshoy indrai de palajingi nakabasniu amen Hublei kumaria kabadap ta ka shingai e utrai do mat pha bala kurkuya phan benengi kintei bala kurkuya soga ka bo shong pha uchisu Kumaria bakui kukmi chong blay terwai na kabanta shungi kinong pop menta bakapor ka chingyap shungi amen kaburam hau kupa brau kun maram sim bakui kumba ka long na du ka baning kong menta barabor shinom la shinom amen Tongin ya duai. Kat bangi pediang ya kesenjat jong ki badang buri habeneng balap sa yangi wat hang ne hapertei dokpu ubawan naneng ngi kerpat rid ya me kotrai baya ka ba lapen urlong hangi ha kijing maya ai ba en pendepura hakikam jongi dau kris utrai jongi utrai don ringkat bat pi ru do penyat kotrai ngi kerpat ya kidanut jong kirunge jongme bat ha ka jing e jongme to ai bagi sakri jongme ya kane ka jongi e ba da ka bayai sa ha ka jing e jongme bat ya ki paramarjan kin laban ko ngulot ya baro ki hukum jongme dau kris utrai jongi amen ublay badon borboro unkur ku yapi ukpa badukun badoman sem bakut amen tolisuk i chakri utrai daka jongi i jongpi mar keliang is ngongo yau blay kanombar san punyau Yapi
mesim bakhuj Kumbala maningkong kumchimita barabar shnam lashnam. Amen. kaburam ha ko pa baraw khun baraw mesim bakhuj Kumbala maningkong kumchimita barabar shnam lashnam. Amen. koronut bakhuj tamu Jisu To is neni. kumare ko nangarap ki kristan Beduai na bentashni.